Ki Salm ka lynnong kaba 32. Suk uta uba la ïoh map noh ïa ka jingpalat jong u, uba la ïoh tyllep noh lin ïa ka pop jong u. Suk uta u briew uba U Trai um ñiew shuh ïa ka jingbymhok ha u, bad uba ha ka mynsiem jong u ym don ka jingshukor. Katba nga la sngap jar, ki shyieng jong nga ki la man tynmen na ka jingkyrhuh jong nga baroh shi sngi. Namar synñia sngi ka kti jong me ka la khia halor jong nga, ïa ka jingsngem jong nga la pynkylla kumba da ka jingrang rkhiang ka lyiur. Nga la phla ïa la ka pop ha me, bad ïa la ka jingbymhok ngam shym buhrieh. Nga la ong, ngan phla ïa la ki jingpalat ha U Trai, te me la map ïa ka jingbymhok ka pop jong nga. Namar kane, to ai ba uwei uwei baroh uba riewblei un duwai ha me ha ka ïa ba lah ban shem ïa me, shisha haba ki um bakhraw ki ïashlei kin ym ïoh kot sha u. Me long ka jaka rieh jong nga, men ri ïa nga na ka jynjar, men ker sawdong ïa nga da ki jingrwai ka jingpyllait. Ngan pynnang ïa me bad ngan hikai ïa me ha ka lynti kaba men leit. Ngan sneng ïa me da kaba khmih la ka khmat ha me. Wat long kum u kulai lane kum u khashor ki bym don ka jingsngewthuh, kiba ki jingriam jong ki ki dei ban long u nar lakam bad u lakam ban synshar ïa ki, lym kumta kim wan hajan jong me. Shibun ki jingsngewsih kin long ïa u bymman, hynrei uta uba shaniah ha U Trai, ka jingisynei kan ker kut ïa u baroh sawdong. To sngewkmen ha U Trai, bad to shad kmen phi kiba hok, bad to risa namar ba kmen phi baroh kiba beit la ka dohnud.